Bhai sahab. Leh kumno ngan pynïakhriat da ka Shan Gaming, nga i phi la ïa ong haduh mynne. ML Jajai se ym dei ba don tang phi. Leh kumno? Start ML vs Shan Gaming or what? Ka vote shuwa, vote shuwa khyndiat namar i Shan i shu, nga shu at te. WTK katno ka like? Oh, 84 like. Ei, sngewbha ïa like lem ha. Start. Te kumto start, start. Ooh, okay. Ooh, re bhai sahab. Nga ñiuh leh ngam. Ashai nga leh. Ei, ine i ML ayu ne kumno, kumno ne kumto. Nga la shim te friend nga la shim hoi. Start da peit. Ooh, bap re bap. Hai, at ïa Raisel. Em, at ïa Raisel, mla shai Raisel ïa kan kat ne jik pro. At na sa ïa nga. ML Rio. Hoi, nga la shim ïa phi ML Rio. Ai rai. La rai rai ML. Katto jingpro ML without movement te. La shai kan. Ai ha, la ïa kdew kine. Kdew kine ki YouTuber vs YouTuber. Ho, wat leh kai, wat leh start. Wat leh start. Shan Gaming vs ML Gaming, hap ong kumta temo. Tah, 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 tah. I hope i ML i map re mynta ka miet ine ine. Champion ba i ML. Raisel vs ML. Wat ju leh bit re Lisa phi. Wat ju leh bit. Pyntu channel para jong phi ngin ïarap para Khasi. Ahoi, ei Bishar. Ka send katu ka link channel me ha nga ha WhatsApp leh ngan sa pynpyn nga na. Shan Gaming vs ML Gaming. Thumbnail. Shan Gaming vs ML Gaming, yes. ML Gaming vs Shan Gaming. What the heck? Without gloo wall or what, i Shan? Bishar, me dang an send ka link ïa nga ito ka ha WhatsApp leh. Temo la sdang slem ne. Oh, la dep pynlim re ML ka nongut re tip. Noob Gaming vs Noob Gaming, Shan la nervous. Ka Shan la nervous. Bam re bam. Oh, ka map re do. Wai leh map re ka de ni ni. Send ïa nga ha ka, ïa me, WhatsApp te ka link. La send. Copy link. Ama ngan pynpyn kane ka link u para jong nga te. Okay. Oh, tama ïa pynrung ïa UTL gang. Kato ha. Kato ka dei ka channel i para jong, para trai beit. I ba bud ïa nga syndon dei para trai. Ah, para ba kumno kumno. Ba bud syndon ïa nga i dei. Bro, I'll kick everyone ass. Yeah. Shan shibit ke u bhai, ke u bhai. Ta ML. Bap re bap. Ha? क्या मुझे, क्या हुआ भाई साहब? Lorem ïa thong mo da jop ML ngin send super chat 1000 mo. Ri, ri, ri. Send noh Lisa, wat ju kop re, send noh, mynta, mynta hi. Ngam shah re tma. Mynta, mynta hi send noh. Wat ju, wat ju re. Nga tip ba lah ïa ML hi. Send noh, dang send lypa noh. Dang send lypa noh 400. Real bro, di fat pali. Agree bhai Hagar. Okay Lisa, shisha ong Lisa. Tamo, lehkai kine movement tang bad nga pat kim ke shot. How was, what the heck shot, sha, what the heck, sha Bah Mel mynta. Pyni noh 100% ka gameplay sa, Bah Mel, wat ju, ju re kyrwit beit, thuk phak beit, thuk phak beit, hum, dum dam beit shan ro. Lehkai YouTuber ka dei ban ïa skill beit sa. Um jop hi re, wat ju re Lisa. Dang send noh ne 400. Shan shibit, maza aa gaya bhai, maza aa gaya ye. Oh. Oh, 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 oh. Wat la ka re kyn kyrther pong Shan pharo. ML ruh kynther sa kine sien namar nga tip ba ha stream kawei ha game kawei te kine sien nga da ki ïohsngew beit dang ong kumno ruh skill beit movement huri hura ML pat ym pyni re 100% kata ka gameplay. Da jop shan ngan ai nga. Kane ka Lawrence le te ka kok ni tang shi khun ka kumba ong nga. Man super chat kum don. ML kynthei kheiñ poh da kop la jong. Ani tmo hana hana hana. Pat u Shan te ngam treh re ko ML. Ko ML tmo ïarap channel nga. Okay, to i subscribe shuwa kata i cha ka channel i para jong nga te. Te sa comment ha video jong i te sa ong kan ban. Sa subscribe lem mar mar ka liang ho para jong W2K lane ong beit. Bishar kumta kumta kan Lisa dei ban ai mynsiem. Ta kan Lisa dei ban ai mynsiem i beiñ ban nang shi ban i pa la de. Dep kane ai devil. Tmo fuck. Nga sngewtynnat da pyndom ïa Lawrence. Oh! Bombastic. Sai ice. Tmo fa kwah katno W2K. Wat ju aggression ïa nga send super chat tang 40 tyngka. Tang 40 tyngka super chat. Send seh bro. Ngin ïa peit. Let's see. What the headshot shisha kane ka ML. La shrai shisha leh nga pang. Ym shah share leh nga ne ML. Ani. Nga rthin nang leh to ka phone 1,50,000 kum ML. Ngam treh PC leh nga. W2K call ïa Ishan Gaming ong pynrem mat jop ML. Ïoh na i Lisa 500. Hoi, ka dei kata. Ka dei kata. Em ngam call re to. Ishan i sngewthuh bha hi tha. I sngewthuh bha Ishan. Ne kumno ne ngam tip re kata. Hynrei te im lah re te. Katne ka headshot i ba ML nga tip beit ba im lah re te bro. W2K rwai jingrwai burom ïa ki jong burom ïa ki jong kiwei sarong ïa ki jong la jong. Ani bro. La dep ma nga katu channel. Okay ta. Sa comment ha video jong i ban ong ban sa subscribe mar kling kumne kumtei kumne kumtei mo. Namar ba kumba shu ong para Khasi te namar ban tang ban ïa subscribe kam da don da kata ka jinglut ne kata ka ba ngi ong hap siew shuwa 10 tyngka ne 1 tyngka to. Balei u la bat phone rem se mo a di 1,50,000. Ka phone aïu ba rem haduh 1,50,000 phi ïa tip. Phi ïa tip ne em? I ong ïa nga ban thied da ka PC W2K ngam da ïoh por than. Dang lah da ka phone ba nga ïoh kit kat sha ba leit te. Te ka stom bad u sngaid triple four lut. Ngam tip re ban sniper chat. iPhone. La thied phone da kawei sa ML boro da ne kumno ne ho ken. I ong ban thied da ka PC dang lah ban thied da ka phone rem. Te i la thied shuwa da ka phone kaba 1,50,000. What the heck? Nga ruh la dep subscribe to channel para jong phi 60. Kumno? 60 subscribe i la ïoh. Okay ta khublei shibun, khublei shibun. S24. Sa tang Galaxy S24 hi em iPhone, iPhone lei te katno phi tip. 1,60,000 ruh tang ba i thied bad da kaba 1,50,000 te sa ïa pyrkhat hi mo. iPhone 16 Pro Max ML la thied. Sa ïa pyrkhat hi mo. Ani tma. Kane ka ML am shah shuh leh nga pa. Am shah shuh re shah leh ka la pro kan san kan san ani mar shu ïoh. Phone 1,50,000 kane mo pat ler katu shan bot. La pynbam nil ïa u shan ani la ïoh sak. Pakata. Bad ak re Lisa i kpa la dir shu beiñ beit sngap sa ML ong bad nga shi game bro. Ultra ML Samsung Galaxy ta te. Kumta soro la ler de. Ani, ym shah re Lisa phi. Ba la i kular te ba la i kular ba. Ym dei le, ym dei re Loren. Ym shah re te mo. Ringat. Oh, bhai sahab. Ma bru da, ka shan la pan rematch. What the heck? What the heck? Sa wan ngan on stream lashai ngan sa redeem code ïa kiba jop 100 tyngka tang ba ym shah ban team up la ka kata le te le ïa tip lypa. Ngan sa don lang nga ruh stream. Ngan sa ïa peit ngan sa ïa pynïaid ïa mo. Suba se subscribe lem. Ka phone ba rem ba bat slem te ba ML. Jajai Lisa phi na in pat reveal sra se. Phi da shu ong ba dei. Tang ba in pat ithuh re trai ML ta la biang nai re. Lisa re in pat te la dom ban ba San Gaming, San Gaming. Oh, bahai ba bre ba. Suru pat shi ym ju i shu ba leh kai ma u. Ani. Bro bha man bha mo. Ani man bha. San Lisa san. Nda ong tnga ïa phi mynne. Dang san shuwa rimat te i shan i ong ngan ai seven round. Te mo. Ta shu ong te mo. Shu la 50 tang minit. Pro Max. Wat ju ak re ML te mo rimat, rimat. Leh bad BNL sa M10 ha custom. Poco ML bad. Heh, kini bad lut kiti ma. Ta, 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 rematch. Hey, rematch. Seven round, rematch. Lut ke phi tu shisien phi ong em bom me leh kai shu ML stream phi. Ah, Lisa la sdang wat daw. Ngam klet nga katu ka super chat jong phi. Kumta pha mo, kumta pha ong ML. Ym dei re, wat sngap re te mo. ML sa tang ar bnai la kynnoh da gameplay bad suro. Ah, ML sa tang ar bnai la long sha te ban lehkai bad suro. La long ML sa ar bnai ban lehkai bad suro. Shan, kumno? Kane shan, are? Are, are. Ai bad ngi se boss, fight kin. Apa, apa? BB Devil phi nai kwah pynrem re ML. Kam pat pyn-i lut re ka skill te kaba ML. Ani, pyrkhat sa, ka phone shi lak 50 ka movement kan long tang kumne sa. Wat kin Lisa bom ai shu kin mo Lisa. Ai seven round rematch. Bun nia re Lisa san vote 1000 ïa W2K. Suro lehkai bad fa ki. ML vs tu suro in next 2 months. La dep kane ai ïa nga leh, oh, ngam ithuh re ML. Real tip tang ha stream mani ne Lisa. Ym shar la nga la send super chat di ïa san ban jop ïa ML. Ni tuma au ka la bam ka sha. Da ka shela dang rem te pashan sa pha dang kwah kop ïa ML. W2K vs vs M10 nga ko. Tuma ani kine ka ba ML. Ngan report la nga ïa ML. Awa ngan report. Ai, ngan report ha. Ngan report, ngan report. Peit. Ngan report ne em. W2K ai u DL tang se. Tang sha ngan report na ne kumno ne i ba ML namar la use hack ne bad. Ha, ngan confirm beit, ngan confirm beit, beit. Nga la dep report. La dep report. Wat ju re phi se. Nga la dep report. Shah ban na account na tuma. Shan lada Lisa ksoit. La. Ne Lisa la shu leh shisha leh pang shi kren kai re ni dom shisha ne. La. Lisa. Phi dom shisha, phi dom ne. Haba shi kren kai re ni ban da leh shisha phi. La wai la dom shisha leh Lisa. Ngan ong kumno haba kumno ïa tuma. La shu met Lisa. Phi dom shisha Lisa. Wow, wow, wow. Ko Lisa. Ani. Subang rkhie re tuma subang ïam ta te. Nga tharai phi dom Lisa ne kumno ne. Da phim dom re te Lisa da phi. Da kaba sbun mynsiem te. Ngan hap ong beit ba khublei shibun shi hajar nguh ïa phi wat da phi dei ma kane i kynthei briew ruh. Kaban shu ong noh don bok ba phin sdang bha ka kamai kajih. Don bok ba phin sdang biang ki kam ki jam nangne shakhmat. Wat da phi dei ma kane i kynthei briew nga tharai ba phi don ba i la ki kam la ki jam kiba phi trei kita. Te khublei shibun shi hajar nguh ha Lisa. Da dei ba phim dom, kin da phi dom te. Nang sngew nang ong shuh Lisa, thank you for 1K super chat ha kan. Thanks you very much. OP in the chat. OP in the chat. Sngewbha bro khot. OP Lisa in the chat. OP Lisa in the chat. Biang pha shim kato khat mat shapala. La phuh ba bai biri di ke bot bot shi bnai. OP in the chat sa dos OP Lisa. Come on. Everyone wa ka shi hajar tyngka te. Nga la dep report ruh ïa ka ML peit, ym long report shuh re. Nga la dep report. Nga dom ïa ML. Ani Lisa tos ha. Wah. Ka sala. Nga la dep report ruh hoi Lisa, ïa ML tama. OP Lisa in the chat. Yes, OP, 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 everyone spam sa, spam baby, phi dom ïa nga sa, baby jong nga nai dom sa. La dom ai Lisa. First time ïohi super chat ba heh, boss. First time nga dang ïoh receive super chat ba heh. Hynrei te um poi re wat tang 200 tyngka ruh super chat ïa nga. Hynrei first time ba nga la ïoh receive. Easy game. Shan. Shan? Shan bro? How your gameplay? Lisa la kmen palat ba triem palat ïa ML ta ka daw. Oh, hoi la dei trai. Ngam pat kamai re nga shu ïoh na ïa ML hi. Okay ta, ML nai dom re, Lisa nai dom re to, shu ïa. Shu ïa long beit kumta se. Shu ïa. Ïa beit da kai kane ML lehkai game. Kane u kti next ha chat. Kawei na kti. Tama. Am dei re pa. Te ka da la ïeng la ïeng te pha ka la tai. Wat send shuh hoi, wat ju send shuh Lisa ni. Ngi dang shu ïa kren kai ruh phi la phi send shisha te. Wat send shuh Lisa ïoh jealous ba ML. La shu met ML. To ka la send shuh ka la tag nga phara. Ei ei te nga mut ong kumno. Ki pro te kumne hi kan shu la tag sbek. Nga mut ong kumno te, nga mut ong kumno te la klet. Oh, kato ka Lawrence pat shisha. Wait, kato ka Lawrence pat ka shu kop tang ktien. Kam nud re shisha ban super chat. Ni lit. Ari la dei ban ai khublei ïa ML ruh da dei bym wan lehkai ML phim ïoh re hoi kan. Khublei shibun ïa ba ML lei lei te. Ïa ba ML re ngam ai khublei re, ïa ba ML re lei lei te peit nga la report syndon. Nga la report syndon. Peit mo Lisa ïa dom kpa phi. Ai na ba phone. Kena pa Lawrence nga thait. Lisa te ngam nga ïoh na ML mo da betuki. To mlei lei re da ïoh na ML ruh long hap ban ïa sngewthuh ïa kata. Nga send super chat hi. Tang ba kane nga send super chat hi. Okay, to mlei lei re Lisa to. Tang ba nai buh re pat kata ka mynsiem khohñioh jong phi mo. Ïa ML ne ïa nga ruh kumjuh. Ïa di shipang ngan send mynta. Ha, sa la biang pa. Ka Lawrence na kam nang super chat. Ngai i tu stin pa nang super chat. Bai muri baroh shi bnai la luk. ML, hap sngewthuh ha, tuma. Ai lehkai bad nga lut ke ïa thong bad nga mat fans mak biang ne. Bad no, bad no ïa thong. Phi kwah ban ïa thong sa bad no pat phi pat. He he. Phi kwah ïa thong sa bad no phi pat. Ai jop noh Shan send super chat. Iba Lisa. Ai bad ni se boss. Ym dei re ba nga se. Dei u para ba send. Aha. Ngam shah re nga. Oh, mar lai rau nga la come back Shan re. Lisa phi dei ban kmen em ba i ML i la pro la revenge ri ra beit ïa ngi. Hoi kan Lisa, nai dom sa Lisa, la pro ruh wa. Lisa pisa hi, send hi beit thar thar. Oh. Pynma palat ni ni sia. La shock ri ra leh nga ruh. Da jop ka Shan kick noh ïa ka ML. Aha, pha ong da jop ka Shan. Lisa pisa isi beit thar thar send noh sha. Sa chijar ïa i mama da beit ki. Send beit thar thar. Em, la biang phi na ïa. Kren beit than re. Long re ka dei ka pisa shisha te kato ruh ym dei re kaba shu ong ka pisa ha YouTube ka dei la ka jong ym dei re ka dei ka pisa shisha beit kato ba lut. La ïoh khilai men kmie jai i boss level ke. Ym dei re level ke nga lut noh ka bai kat mani. Ta ym lei lei re, ym lei lei re. Oh, kaba ML. Ta send ruh mynta aïu tuma pha khlem ai re te tuma. Ai aïu ngan sa ai ken wa. Ta phi kwah palat ban pynrem ïa kaba ML. Phim ïa lah pynrem re te ba ML mynta ka miet. Wat kop, wat kop. 100%. 100% nga confirm ba phim ïa lah pynrem re. Lah shu lar ML mynta bro pynma te ken. Ka phone shi lak sanphew hajar te bro. Po beit ha bank em boss. Ym poi re ha bank, ym poi re ha bank. Level ke ai dak bru noh ken. Ngan hap ai beit noh i ken ïa Lisa. Ai dak bru. Ap ha Lisa ngan ai to. La ïoh em tu. New champion mynta ka miet mo ML, yes. Ngan send shi hajar ba phin dak bru ym dei ba ïa thong. Ym lei lei re, dei ba phi pan da phim ïoh ra nga la ai te lum sha. Ha comment la long ne em. La point ne em ka Lisa ra. Shan ra tikna wi la khynnah ha kar re ba ML mynta ka miet. La pro standard ba ML mo. Em, la naduh. Mynsngi ïu kumto li, shila ba pynrem ïa pha. Naduh to sngi la sang pro te. Ai nga pha boss. New ani nga, ai, shu leh na kumne se, ani brother. Ai ngan shu leh na kumne se, ngan shu ai ba na duwai di room bad password ne. Kwah ba ban pyn challenge bad ki pro ki pro na. Tma to ka sngi ba send nga ruh khlem ai re dun, accept friend ïa nga boss. Namar ka gameplay kumne em la itynnad beit ban lehkai beit bad ki legend dei ba ML. Ngan ai throk ïa no sha ba pro kumto. Tang ïa ba ki ba phin ai dak blue ïing. Okay, to ym lei lei re Lisa ai phir kumjuh, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Da ong la pynrem re pha nud le but ke ïa thong bad nga. Ngan spah ngan ai ba ML. Kai nga bad ba ML. Phim lah re bro ïa ba ML wat ju kop re ngan ïa thong sha ka 500 shibit ïoh. Direct ha GPay mo, ym dei re direct ha super chat ruh te mo. Jop phi lah ïa ba ML mynta ka miet. Ai UID room bad password ïoh se en da ki 2F player. Ai ken bad nga. Ai lehkai bad nga mo na JC. Poi re bro ha bang hei pat ha. Aw ka poi ha ka YouTube endorse ha ka AdSense. Ïoh, pak te ML bad Lisa shi lak. Aha, I think. Ani, kaba na mynta ka miet sap, ani. Shisha nga nud da phi nud phi te. Ngim riewspah rem. Shisha ngim riewspah ha ka mynsiem hoi. Ha ka dei hi. Ai noh bad Raisel. Em, Raisel im lah re, Raisel le te i noob ba te mynta. I noob ngam ai re tdot bad Raisel te. Shisha 100% nga confirm mut ah na ngam ai re bad i Raisel te. Namar im lah re ML. Accept friend ïa nga da dep kane sa ïa nga bad ML Sokmi. Ngi ba duk leh kumno. Jynjar hi. Tang ba da duk ma kane da riewspah ka mynsiem bad te long ka biang bad hi. Phi, da phi, phi don bad ML ne? Em, dei re. Ngam don re bad ML. Balei ka? Balei ka Lisa? Ka dei phi Lisa kata ruh. Oh, ai. Sha ong da kop. Kane ka Lawrence Lake. Ïa ka Lawrence Lake 100% confirm ba ngam ai lehkai. Bad ba kam lah hi re, 100% nga confirm ïa kata ba kam lah hi re ïa ka ML. Sngewthuh. Sngewthuh Lawrence, phan ai kop re te mo. Ta pha send super chat te ngan ngam ban share ngan hap ai. Ai ïa nga bad ML mo 1 vs 1. Te ai ïa nga bro shi game. ML i pyndom ïa nga naduh mynne te. Dei re ka dei. Dei re ka dei. Ai sumai ïa lait lem ho paralok khlem at re te mo ka kop te mo. Nga confirm ïa pha te Lawrence ba pham lah re shisha beit promise ïa ka ML. 100% beit nga confirm ba pham lah re ML. Ba lada ka slow ma kane kamne 100% nga confirm ba pham lah re ïa ML. Nga lah klet lait. Lisa. Okay, ta sngewbha se ïa lait, ïa lait lem ho, ïa lait lem ho. Ani L Star Tynsong ra la super chat ai bad Sen Boy. Da bad Sen Boy te nga tharai. Hynrei bad nong bad Raisel te ngam ai hi re. Tang katu ka sngi ba jop ML ïa nga da jop nga pat bun sien ha. Ai lang ïa nga. Okay to. Ai phi don friend ne bad nga Alistair. Namar phi super chat te ngam ban share ba ngan hap ai shuwa beit. Kiba super chat te long kin hap wan nyngkong beit de. Phi hap ban sngewthuh hi ïa kata ruh phi ïa. Namar ba nga lut el pisa te em leh bro. Okay to sa thoh duh ID jong nga ngan sa. Sa add friend ïa nga, abang ngan sa nga ID ne sa add friend phi ïa nga ngan sa ai phi. Shim utu ID jong nga ho, L Star, chat friend ïa nga. Bro ai ïa nga da pro please da de bro. Em ap ho ngan hap ai shuwa ine i super chat. Lada phi kwah ban leh kumno leh ban comment. Kumno leh ban comment. Pyndep noh ML. Ïa ka shan. Pyndep noh ML. Tang mynmiet te kyrkhu Blei mo boss. Ai noh ïa nga mo boss ngan pynlem noh da nga. Em ap shuwa ho ngan ai shuwa ïa ine iwei i ba send super chat. Te kiba super chat ong kin ïoh beit ha khmat ha khmat. Kin ïoh kloi beit khmat shuwa kin ïoh nyngkong te. Kiba super chat kin long beit kumta kin ïoh beit kumta. ML lehkai 10 finger with two head imat. Mo bro. Siro shano la jah ba de wit ki. O tip sa imat la bun kam o la thoh exam nga sngew ïong. Shan la miet sep. Shan la miet sep shan tu ba ta ki kti im nang shu. Ashan. Rkhi pa ong ha chat khyndiat. Rkhi ha chat khyndiat. Jop Raisel te ïasan boi ai beit bad Raisel. Ngam ai ra bad Raisel te shisha ngam ai ra. Ngam ai ra bad Raisel te. Khilai noh da bad ke da ERS 10 sympriak bad ar tylli ki khlieh peit. Peit. Peit bhai sap le. Le bhai sap. Ai ito i Elsar phi kyrteng kumno? La jan lut, la jan lut ki pro shisngi bro. Pham la ra te Lorem Myntoi ra da phi leh kumno kumno ra. Da ini Vincent so tharai. Dhop mere tere mit mit. तेरा नाम धूप तेरे मेरे मिट मिट ऊपर से।